Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ko way ni kijingja bas ngosi way ubreo yobala tip kerteng kumuba stan shanding karkongor sapu reus nem karta ubasong basa halom sopet beneng lat launong tro ula Shah Tynrah hakakali kabam shimla itho hakasnong jong kathain ribhoy district menega janmid hakapor kumbahan reu beje ai badula do no yala ka jong ka jingim Katkum ke khubor bala yok lum laong bagani ke jingja kala jia ha ke surok ba National Highway 6 ha ke por bo uniu breu udak temu ban lej pai sela ying hadin ke jing bela ha ke baye dei bagani ke jingjia na ka liang ki pulit jong ka umyam police station kidang penlong ye ke jing tokit bad kila penrung de ke jing ujor halor ke ke jingjia Kekali kepala Tynrah ya utai Rangbah kamshim la sange satya wad hadin ke jingjia bad kala yat bai shakmat